Ka jingjur ki kam tu kam lute ha ka pormen mit hanong ba Shillong kam dei shu ka bathamai henrei kala dei ka mat yakren ka bala thanem ba wat hadu ba kala pinsu jari ki pat ba ki bayat ba yeng halenti ha singking ha ka por jan mit bat ben mit ha ka step arpu pratering unai wing arajar arpu saw ki riruner ki la prong tu ya ka yeng mane Unitarian Church laban ha ka ba ki la rungju bor bat rong tu ya artli ki chalis lane ki ding pen yeng mombati bala ju pendan kam ha ka le niam ka balang Unitarian badru southly ki kiusin tiu ki bala rimba kadang ya ki sngi ki por la sakhi ba ki neki kam ki la nangjur ha ki binta ba pher kat hadu ba ki brio ki bale ya ka ne ka kam kim salya shu wat ban prong tu ha ki yeng mane ki ba ki kenhun balang ba pher ki khen ba ka de ka yeng ba kan tang tam hala ka jingai Hato ka ne ka jingjor ki neki kam tu kam thim ka Dei Naka Daw jong ka JINGJYLLEI ki nong di Drok ha ka nong ba ne hato ka de ka jing Synjor ki an ban te la kam ye ki Kam Sniew. Looks like quite a young fellow, sir. Yeah.